Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka surok na langdong dai shamau kelan kabadan tangkumba 100 kilometer tam ye kabade ka surok kabadan kam ki pat ba achung ki khatsan tli kishnong bat ki 8000 ngot tam ki brieu ka than hendai ki sarkar na do menshwa hadu ka ni ka sarkar MDA 1 bat MDA 2 ru kala le meina shabapalan kabal pendong ki pat ba ka than ban kendo ki ching jing janjar kham tam ki long kme ki ba armet ki ba pang ki ba shitom hab bandukot mensiam tang hashteng linti klempoi shajaka sumar Kesenjuk kirang ba shnong jong ka than nyong trai sepngi kila lumi ka dorbar mta usnam bada gajinyo tali ki khat sangut ki pararang ba haringkat gajing lakloi ban yasno tilang ki pat ba ka than kila maramot hi ka surok mta usnam na gajinyo sailang na kilong yeng kata marshis pa tingka bad ki kali pick up marsan spa kawei ki kali sumo marlai spa kawei barwat ki kali ret kum ki maruti car mar arspa kawei kesenjuk kirang ba shno gajingalam uba birbor yang tem kilabu kaching kerpat ki pat ba kajila badwat ki bana baru ladadon ki bas ngolam mi kaching ka ba than kamat kilabu kaching kerpat ban diang ki kaching yano senyang lem bat nang ni shakmat ki officer sarkar indong mi khmat pat ba ki bayat dinti dengan dinti ki ban siu bayat halaki jong ki dor ba kesenjuk kalabu jonga komu Presiden jongka senjuk kirang ba sinong haka dong nong trai sepni kabanengkong sngogan aingo yublay namar hapadeng ki jing kutlat ki babun ni daka jing ya ajing mut jongki pararang ba sinong jong ni dong kathai ki jongi leo ban lum ban lang yi meeting but hadin bangi layo ban lum ban lang meeting ngila yo ban ya harai ban ya no senyang marchis pa tengka koi ka yeng ida nadu khat ar khat light ligi sinong hakani ka dong nong trai ka jongi te nagada ka daw ngapen pau ka jing ai khublei ki long yeng baro ki bles no tilang nadu ba red hadu ba kraw nadu ba duk hadu ba suk ki balaya saibor tang naga banta ban penlaj ban yo ban yai kali hakani ka lengba kani ka surok nalang nong rai sima kulan ki babun ki officer sarkar kila sakhi haba ki wan sikani ka dong ka thai ki jongi agini ki tiau beladap ikali jongki ki sakut dai namar ba akani ka jingjot jongani ka surok kanno tam lei ngi ki trai sinong ki badon agani ka dong ka thai ki bangi haban kit ban ba ya ki bapang ki basitom ya ki longkami ki ba armet banra sha hospital sha si rengdo ki babun ki longkami ki haban khano hasiteng lanti don ki bala sitom jur ki nongpang ki haban khlat no asiteng lanti de namar ba kani ka surok ka ba bu jing yangi kumta kani ka por nagaliang jonga kumu presiden jong kani ka senjuk kirang ba chinong ngasmo ban ai khublai senpat ya ki nong chong chinong baro uai puai nado riu kan thai ki khun swat ki bale snok tilang ban penurlong ya kani ka jing maramot ya kani surok kaba long mentau senam arjar penriu kaba ar kaba ngapan pau hagani por kalong ba ngila syait pensngau bunsin asya kas bor sarkar bat kat kum ka jingyo i ka jongi ka jinglap ka jongi kadon ka jingle mena kaba syaba palat jongani ka sarkar nadu ka sarkar kongres hadu ka sarkar MDA 1 2 hadu menta ki jing tho ki bala bon ngila ai syaki bor sarkar hanrai imat ka sarkar ka jongi kamdon skor ban sngow kamdon khmat ban yoi nagada daw ngila du jingkerman seba palat habangi pai ya kani ka surok ka jongi ka bas ngulungo kalong ba kani ka namar ba kani ka dong ka jongi kadon hab artli konsensi kawei jongkar life lai ramrai konsensi bat kawei jongka life saw mau chindur konsensi tang namar ka jing kenthop hak jongki artli konsensi hakani kila ino ki MLA kinong mi khmat ki jongi kila ino kila no benjengi nakata daw ngi mat jing seba palat kabalungo kalong ba don ki MLA kinong mi khmat ki jongi ka sanction ka balabiang hagani ka snam baladap ngi layo lai kru khandai hajar kabalungo kalong ba la pendap ya ka surok ka jongi tang de dosau ki pajba nong chong chinong jong ki jalabro ko wei kar pikwa ban yo ya ka surok ka ramdor tam hak berthai pila ban wan singlang nong dai ka jong kat kum ka jing yo jongi ki pajba
ke surok PMGSY si kilometer la sanction si krur sanpho hajar sanpho lak haman la kawai pakawai ka PMGSY hagajongni hangne lai krur khandai hajar ngilio ben siang tang da kadosau marka ba khampan lengo shu yingi kinong chong chunong kalong ba kinong me khmat jongi haga jaka ben pai ya ka jingdon kam jong pai ba lek siang surok pen ban shakper kwai la jong te ki pai ba jong ka jela phila lada phim ngai ya ka jingkran jongi wan ban sakhi dala de haga daing khathang ka dong ka jongi ka jingkar pat na kaleng jongi kalong ba wat nam pensat yangi pai ba nadu mentangi penbana bagani ke surok jongi kadi ke surok jong pai ba amdai jong ka sarkar ki officer sarkar ki MLA MDC ki bayat nagani ke surok piha ban buria ya ka bayat namar ngimla syu ban kun halade ngimla syu ban yaisha halade man ka snam ngia sei daga bor jongi daga bangi trei pajba daga bangi ngip sei nagi plag jongi hane ka balengo kalong ba ka sarkar kamno i kata naga daga daw lakarpat ya ki paralok prajor ki paradok prasnam ki jongi ki bana kaleng ke jala ka jongi lara phikwa bane no donation lam sika sanjuk kirang ba sinong ni priang ya ki ba ai donation stengka shaneng ila ban priang ada ka ba yak snok tilang ka jong phi kumta next kham ba kan wanra jing job ya ka thain ka dong ka jongi bat la da donru ki pajba na kaleng kari jong ka perthai ngi priang ya ki jing ai sngo bha ki jong phi haba phirap yangi daga man sem ka bisisa ya ka dong ka thai ki jongi na kaleng jonga sa sinpat ngapen pau kani ki jing sngongo ya ki paiba nong chong chnong bat ngapen ramru jur ya ka sarkar kaba leklet yangi ki nong kendong hasilong ngio i ba ka surok kampat jot la repair hanong sto ngio i bu speed breaker jot lachna do wei pat balai pat de leklet yangi ki nong kendong hakaba ngi haban yap hasi tenglanti kilong kami ki haban kha si tenglanti hato kade hato kamdei ke jingle silang khamat nagadaga daw hakani ka por ngai khublai ki pararang ba sinong barok ki blas nok tilang naga por se ka por hakabangi ut ngi nam ke jing ut jing nam jing pai ba ka poi sing skor jongi ki nong sensar sinong kumta dagawe ke jing mut ngila malamot unta ka snam daga ba angi ya senyang marchis pa bat ni sngongu inong tray nong yalam jongi chani ki bala pentrai hok yang surok daga ba siang do ni sun gravel bat next khamba nang nei sekmat ngilala ban ket ban ba ya ki pang ki besitom bat khamtam ya ki bedon kam ban ya daga ni surok ni kum ki nong yalam snong rengkat u presiden bat ki u secretary jongka senjuk ki nong pensar snong jongka nong trai ni menta ka step ngilawan ban pait ya kani ka surok ka bangila yo ban pentrai lengba ka pisa ka bangila yo ban lom ban ya seniang na man la ka wei pa ka wei long ying ka badon sene sedong jongi na ka banta ban penbha ban miat yo ni surok ha ka bangila yo ban lom mar cispa tengka ka wei ka long ying dagane ka pisa ka bakot tang silak san hajar tengka ngila aiwai aya kani ka surok naga banta ban pentrai lengba ki kor ki bor kajing temu jongi kum kajing yarap naga banta kalai kawan jongi khamtam ni ki bapang ti bastom bedon kam man ka singi lengba ni surok tengi don hang ni habangi lepai ki kajing trai ngidap de kajing sngongu ngidap de kajing sngo hun ya kawei pa kawei ka longying kabala ya kersan lem kabala phai khmat lem kabadon de sisa ke jingkit khli na ka banta ka bha ka met jong ka dong ka than lengbau ni surok ini ka liang jongi ka banengkong kum kinong yalam ni ai ka jing khublai ka kerpang na ka banta ka wei pa ka wei ka long ying kabala ya no seniang ya ka jing pentrei yo ni surok tengi don hang ni kum kinong yalam ngilas ngodu jing kermen baki baka sorkar kan yarap yangi baki nong mikmat kan yarap yangi nagaliang jongi haki por ki baladep nagawai ka por sagawai ka por ngiliyo ban pen sngo lengba de ki jingtho lengba de ki nogi banta ngila persang haga jing dei ber uning surok ban pen bha yo ning surok badon tang nyo kilometer namau kolon sedu lang nong dai andre haduk menta lakat tasnem ngim don
ngim yo idak ai bakita ki badon hakabor bakita ginong mi khmat jongi ki don ga jing snolem kin don ga jing snol snai nagabanta gadong ga than jongi dei halor kata gadong rim kum ginong syong sinong ngim khmi lenti syu baki nong mi khmat lane ka sarkar kan yarap yangi kan snol snai yangi halor kata gadong rim daga wei ga jing mod ile yakut banadu menta sedu no way usnam show way usnam ngili yakut ba ngin hab ban maramot hi ngin hab ban penlut hi but kani ka way kalong ka jingkar pat jongi lada don gino ki parlok jongi ki bayaj lengbau ni surok ladai ki briu sarkar lani ki riu simen ki bawan ya ki bawan yang ki bawan kamai wan kit wan ba lengbau ni surok ngin hab ban se nagaliang jongi kum ka sunjuk kinong sansar sinong ban pan donation lem nakiru kum kajing yarap ban penbha ban penmian yo ni surok namar udai ubadon kam hagajing yadai bat kayat kayang khamtam nagabanta ki pajba ki basa segani gadong jongi te nagaliang jongi ngimdon ai ka jingkerpat jongi ka ba khadu lada ka sarkar ka yo ya ka jing ka bangi pensngau kum ginong yalam jong kadong nong trai sepngi kum ke bingi kumba ngi jupan snow man lakapor ngi kerpat ban yarap lem ban pait lem ru ya kadong kathan jongi khamtam yo ne surok ubadon tang nyo kilometer ubangi le ap menta lan riu phau nyo phau snem te ngi khmi lanti ba ka jingya trailang jongi kum kadong kathan nang ni sekhmat nagabantau ne surok kumbangi penpau gajing ya trelang hau ni snap ngi khmilan tiru baki pajba kinang ya trelang kum gajing ya rablem penbha ya kalek kawan jongi hagajing ya dai beruning surok ngasngopan ong kumne hakabiat dai bat kane ke surok ke jongi ke balasya i baru sikata tengi yo i haki social media ke jingyalap by election jong ke sarkar da ke jingyalam jong Konrad Sangma bolong chief minister nang tau Preston Tensong bolong deputy chief minister te upen bana ba ka jala mekhalia ka jongi kala hanrei ngipat hang nei ngolungo ya kata namar balai ba ka jingyalap election by election ka jongki ka jala mekhalia kala hanrei ngipat ngi ong shanong ka kala namar ba menta khamtam hakinong kendong ki jongi ngisha i bingkum ne te lada pi ong kala phaino shangi phaino sha kita ki jing ki bangi don ha ka ba ki khunlung ki khna nangta ki bapang ba sitom nangta ki ba armet ki sakut hakilenti te ba ki ong kila kala nangta ka development kala thebun hameklia hanrei ba ki ong tang ba kin yalap ya ka ba election dena kaliang ka jongi ngim pediang ya kata ka jing ka roi kapar ka jongki namar ba ngio i ba ki surok ki badon hapo ka jalame khalia ka jongi ni trei hi daladi bat ni banmi hi daga siap ka jongi na ka benta bangin penbahaya ka surok hanrei ngim pediang ya kata ka jing ong ka jongki lada ki ong kumta ai bakin phaino ya kane ka surok ka ba nyok kilometer ka jongi ka badon nadu mau kolon sedu langnong dai tetang kata ni kerpat ya pi kum kita kinong yalam jong ke jalaku